ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Tengah keteng Lapdiang artimais im ti dalam adap pada ya ka bachelors ngapuli Shabar Chennai ngale ka plant biotechnology botany college theatre mo ka klan bhas the Chennai college banga puli ken ti ngayo Jingtbit banga National School of Drama New Delhi tengah pendap ke training in dramatic arts na National School of Drama ti na do arajar khat sau hado arajar khat riu ngadon siya Denmark, Copenhagen, ke Comedy School, tinggal let specialization of physical theatre. Tinggal wan pai arajar kat Rio, pat nado arajar kat Rio ngala. Ngadon siya ngatrehi nang ni tangba ngami travel man usnem, man perform, man hikai, man leki workshops pun kiki. Yudan mentah hang ni harit samthia block 1 ha kabangin yo lat banyak kendu ye kong Lapdiang sim ibadai theatre artist la pandai bigijing puli jong ina ru snam arja khan rio na NSD New Delhi berkumju ru na Comedy School Copenhagen Denmark. Ngasung tu kajing im as an artist ka mo lang kan ka feel pangajit nan re ngayok ro ka support na yeng na sem ti i may papa janga nang tamanta i lok janga ru ki ong kani ka ba pi kwa hi ban stang ban bun man ta ki belet ti kat panga la hi ki kwa pangan bakin support pangar ngan yo le hi da kani kan ti Kalau berengkam hama banyo support na yang nasam la se bing la ban pursue ki dreams ke chongi dia ka bamentapan mentalong pi gidan benta ba ke ne ba phile hi shipment ne kumnu menta kan ka kam ka ba phile menta ngila kwa benseng ka company ne ka society tangba ngadon ka group penyetri lang idon i nong tem i upperman scam tangsong mairu i nang bhavan tem kini ki traditional khasi instruments kan item kamaring od nang ta ka bisli ka duitara ti nato bastang hi bangawan pai ngastang na ka performance jong ka no kalikai ti mai hi i shna i thaum i ka kijing roi kijing tem but ngatri lang but i wei i parok jonga i jupan lamar mairu ila ale psychology ipnishit puli lang machwa ha Delhi tangba ila adap ru ka folklore na nihu ngidon ngi argut nang ta bat kat panang mi ki project ki nang he ngi nang yo tri lang bun ki ki priolong kumba ki wan ki funding jongi ki grants ki tementa tingi dang don kum tahi langut but idon iwe i ba philde i ba ship pensionai ki set jongi ki costume ki props dakasur bajam kasni uslap bat kal air Kiju snap yang watla ngalong tang itiu red tang itiu cloud tang itiu red tang itiu cloud di haba yede pagpikiran san ki ba playo alat le siban perform pila jer ka tu ni lakadi ha jalla ni shabar jalla ro kan nado banga dap ka training ha Delhi ru ngila perform sha China sha Beijing Pakistan ha Karachi la perform sha Copenhagen Switzerland ngadon ka residency baki ai lai banai ngayo ban sa sha thi ngayo ban perform sha thi Shamstam apor ngadang armet ru ngayo perform sha Dhaka sha Bangladesh but sha Dubai but ngayo perform ru sha Estonia but sha Wales ngale project asan snam ni le langka Welsh Khasi cultural dialogues perform sha Wales
ha India tengah perform sha Kolkata, Delhi, ha Kerala, cha Bombay, nang ta cha Guwahati, pada Shillong ru labun ngala perform ha UNI Arts Cafe ngarang mensyam sang madap ka performance ka Moonlit Festival banding kong ru Pakistan. Banga sultanat ia dia banga perform hang ni ha Kasi National Darbar Hall ka jan chayeng tanga sngokung ngayo ru pan long kibri ki bawan ru kidi nangi kum ni ka kalong sultanat kan bangnya panya keren dia dalam ada performance ha evening club nang ta ha Dylan's Cafe hote Lapdiang hi ho la pon. Nah kajela kajongi ki bun ki ba shim ya ni ka kamne ki dang dunana. Ngidang ya duna kila don mo menshua kum ka RTC but ki sbook ki don nang ta ki skit bakile ki drama ki don tang pa ban ong ban le chika training tingi dang kam duna tang masuki ngayo i ki khana kila kam long interested namar niki workshops mga shim niki St. Anthony's College ne St. Mary's UCC Sinod long kadon kata kajing terang ke niki kana but kalong ke iki pastanat bah but ulak palang habau yo i kite kilom shate kite kilom kasi ukwa banet kiu kite kilom ukwa banet wat yo tau jango jathang and up he climbed those hills but we ka kami changu we ka shidi but ka up ka kami changu but gong la no on one nu tau khon janga la no on one pai u sit but ka kwalit kiu shate ka kwalit wat yo Ti kum pi mo kong Lapdiang ba pila don mata kum man ang eng tu masih dan em kini ki director ni producer ni ba approach pila si pendon mata ki jingrwa ki jongki ki film ki jongki ngala tri bet iba Pradeep kurba ka film yodo tang bangat tri tang ban tri ni ki actors kan bakin act haka kana tempang syapang kanam ukla upa de umersiang banlet swat banlet ngap siar ukwa pantip ka iklung ayuken Pyrthei nation rang lakha yanga iklung Pyrthei bat ngan kiu shakilom bajrang ngan mare ngan ringko ngan kinti ngan kinjo shaki klor hasahid beneng ki jingpo sneu jonga kin urlong wat mut bangan sakut hakajar jingban ben jingsha te jingsha khum unila lakha yanga ka khun Pyrthei pen ai lat yanga bangan poi shakmat ngan poi shakmat ngan poi menta ba mo kum ba pi ong ba pla di long kemi mo pla rasio conscience ek tela da pi thmu ban jam biang ni ban continue biang kam ka jong phi le si kan kham e khan gan amal adon bi khun wa ti kum nu fi plan ban bati ka por ka jong phi phen ai por ta di ki khun ba kum ju ro ba phen ya ka ka ho an i kon janga i dei ila ta ban riu banai menta i mei janga ru i dei ngayo men sim ba ni i mei e janga namar bara an ki di long kami ki ba ya ki be tre kam i mei e janga am sure i shi tre office i long stenographer ya kami vis done men sure ti na do project mei e ru i ma iru ila tre ti imeru i tre i kai hanihu ti ki ju ong yang ong pet mong mentang ala long kaming ong kumno ken ngan i ti ki ai men sim nga ki ong da pila long kamile kata ka experience kan kam wan kan kampen klanya pi kan kam pen kam yo bor ban
banang continue kini bapi treiken ban bati ka porti nga sungthu bala shai du la he ukun ru nga trenga num yo lat shu banda travel than ne ban mi than shabar ko ngale menta but nga la ju perkharing ong nga kwa hi ban stang ban seng ke ba don hang ni ha hari ha jala jo ni hi bangan yo don lang ba ikun ti ilok jangaru ilong very supportive nga try don kam ha ban don ki partners ki bapia long bayarap lang bapet lang ikhulung ti family support ti ka kadika ka ba kabaran kamba but mangi kum ki long kmi ki kan thairu ngam tharai ngi di ban sha ban ong bangi di ban limit ndre kum bi ong i me it ba de pin thmu shisha ke ba kwa ban le kan yat Tikini ka kam kong Lapdiang ka bapile pisngo ka jingsko jong pi kala man pen im kamai jakapo le si ki batrang man bu nuksa le si ko mapima kala hood dengila bantri shitom tang banga sungthu ru ba mangi bala ya chakman ngidi ban sedang gi foundation mentaru da fi pet eki colleges kum ka St Anthony's College kala klan ba ka mass media department le ka klan ba ki ka film ka theater ru kila don nata ka English department ru kidon ka drama club menta ka ihi banga trang long nakaliang bedayo jingarap le sarkar ki la ban focus hakini ki training institutes ne ki studios ki bakamrit ki bakam long small scale banya rap na do ba sedang hi kan kin bun ki benefits kin bun ki kana ki ba trang ban let yakni profession ru kin yo jingmentoi ken ting nget hi ka de ka haban long hi ka community effort but kita ki bala nang tur chakmat ki di ban bersang hi ban support hon ki ban wan hadin but hakapor ba min hindai min hintai when the earth was young and unpopulated there were 16 clans that lived up in heaven, and out of these 7 clans ki hinyo trap hinyo skum was sent down to the earth by Ublay, God, to look after it. And the 7 clans could go up and down between heaven and earth through the golden ladder ka Jingtbit siya. Tiki ka performance jong pi ba kerpang ba ka ba pin sa jikin mau la se paningkong tanganum klet ya ka no kalikay naman ka performance banga sedang ha arhajar kan riu ngadang wan nang thi na Denmark adang wan na bari but aklampat sungtung ong kin sungtun em ki briu mo ka ni ka performance banga le kin accept ni em kin pediang ni em yang but nga trenga yo mensim banga yo iba ki bun na ki wan pet ki wan yakren yang ki wan keli ki stang sama Jingtbit nganum klet ya kano kalikai makalong emotional bahaya nga de ka kana jong ka likai nangka ngapunon kambat di imura ibi imulai barit ngapang wet ka jang sha performance pengalia kau kata ngile shua pakan sedang ka UNI Arts Cafe shua pakan long cafe ni sedang nak ko space nangta nga perform ru nga perform hanihu ya ka kali hanihu hot badha Dylan's Cafe ngadon arsin kaju hon kano kalikai
But panong light tengah nom klat sha nong remai namar ba barok ko kasnong higi wan pet ngalet ru da kasilong ngada yo shisha kata ka jing smuhun ban ong namang ngatrang ya social long ki wan pet ki brio tama ki audience ki la kam long ki la bala nang bala start long kim da respond kum tu tama shathi sha nong remai te ka wan ru ka ki bahayeng jong ka long na yeng asam jong ka panong la ki wan cleaning hadin ki wan ki ong ani la sutanat mo ngiyo i ka ni ka kana jong spang ka panong la ngiyo snutang spang tirot sing ne ta ti kata ka way ka bangayo madas nguhun shisha nga ban. I am my own woman. I carry the matri line of my grandmother and her grandmother and hers. Surely my grandmother would be turning in her grave to hear your profanities. My matri line is mine to pass on. Di hakani ka por pa shabin pen kot ata hakani ka program bo jongi akwa pen ale se shkintin arkantin moi ki long kmel ani khna kan thei ki ba kwa ban pursue ki dreams ki jongki kumno long hapeng ki jing ale se la reflan shkintin arkantin man I'm see me ki ka message man ong ke ki ba pitmu ban ne ka iba pida kwa shisha ban ka iba pen kemen ye pi ban le ngatarai ngidi ban wa de kata ngimdi ban settle le ka iba ngi shong otong ila yo jing suk hot ka don kam ka jing suk don kam ngim bun ngi le nga don bok ba ka yeng ka sam ka support yang bun ba yo I ki parlau janga ki ngetri lang kim yo ka support yeng na sam kim yo ayu handai ki persang hi namar ngatrai da pilia hi kata kawan ka jing kemen ki wan ki bun ki jing toy kat panang ya ki snam ta bang along kemiru ngam sngu kum bangala kum ngam sngu kum bangala hoi ngala kamrang bang la kam chog jing jing berkat ni ka jing long janga ngarang sung kum itai khna iba long curious iba rang kwa ban tip iba rang kwa ban wat ken ti ngatarai de pilap shisha ka iba pen kemen ya pi ba da pi da kwa shisha ban bersang ki don ki lat ki lenti kam ta mangi ki kan thai khasi mo ngi ong kata ka material society ti md tang haka kerteng bangin ong bangi de material ni haka kam haki jing le jing persang jing ru ngi ban klan pen klan ya la di ken but ngi klan shisha mangi ngatrai ka society jing ru kan klan kata te nget ya kata ken I repeat that my identity is mine to carry and pass on to the next generation. I weep for you will never be able to touch my identity, let alone